Keding bom julip haga Bible borok gawe kam dai gedujok. Ini pe mentah ye keding bom julip haga Testament barim. Habaga Bible haga Testament barim keren Jepang keding bom julip kam thau Jepang gedujok. Rega keren Jepang ke jingjot ka boy ne ke jimi juga tak ke jingjot kalong pateng la pateng benriu. Ta gadai ke jimut jong ke ding bom julip haga kitab Isaya nong belagu sau managaning la dep kren jisha mantang ini ye pulih biangka ke dekot ke bospo nando dekot be khandai be kren Jepang ke jingjot jong ke idom ke nong ke negeri idom ublei ulei thulpa Jepang ke jingjot jong ka baru ong keri idom kan kelab siang balathang bat ka khendo juga kan kela long ukundok habaga Bible keren Jepang ubsiang balathang bat ukundok ka keren Jepang kading ka bathang haga dekot ka khandai ka bong te yaki wado jong ka idom on pen kelab siang ya ka domet jong karu on pen kela kundok bat keri jongka kan long gebsiang bemeding yang kasai keri idom baro kan long gebsiang bemeding kan khot bespokong ti on pelip ye ta gading menmet lani mensngi on pelip ye gading menmet lani mensngi katedem jongka kan kiu bom jukut katedem jongada kading kabathang ye sodom kan kiu junom namar kading kamlip menmet lemni mansngi khot bakhat wei ko hangta kin shong gi dkho hangta te kinwan unwanu dingkhet unyang khet upor ko pain unwanu dingkhet bat unwanu pelikan ka pelikan kin yo eka ka dkho bat ka teng ap kinwan shong hangta ti uring ti ublei ring hlor jeng kayo ksai ka jing thali bat yo sawar ka jing suda kin khot yigi bakra batri jongka shagata ga hima hanrai anom don manu ro hangta kinom sunshar jongka boro kinom long ero em khot bakhat lai tegi sya kimi haga ying paki jongka ki teng thap bat ki sya bu hagi kut jongka kimi bat ka long ga jaka shong ki mersiang ka phalau ki ostrich bat ki mrat khlau kri kenja kin ye shem lem bat ki suri baru blang khlau un pa shalo lok shisha ken gi kit bru kin dem hangta bat kan shem la ka jaka shong thai hangta ukun jad kho un thau lagaskum bat un khapeleng bat pedem bat lumlang hapo ga serngi shisha ken hangta yigi kling on ye lumlang ka wei pagawei lem bala ulok hangta haga jaka haga bathang de geding habaga tedem ga kiu junom haga ding kamlip menmet bat mensngi hangta kinwan shong ni gimrat klau boro bat pitip ke gini jaka kene ga jaka haga bawan gimrat klau kade ga jaka kenja kade ga ri kade ga shnong ga jaka ka ba umdon bru sho bo shong hangta hari kiwan kimrat ki ba shong hangta ya gata ga rukom ya gata ga kade ga jingjot ka ba khrau kiwan ki weipat ki jai penriu kiwan ki wan weipat us em nane ki weipat ki em ki ban job thma ye ge idom bar khmi on ring mraw ye ge sodom ye ge idom bar on penjot ye ka basa ka dei ka thli bat ka suda om don bru sho ba shong hare hang bat on bat lakhot ye ka jaka ha ka ba ding kam julip mansngi bat manmet hare hangta haga jaka ba geding kam julip menmet bat mensngi kinwan shong kimrat ngan kali lada kadai ge jaka ba kimrat kinwan shong pi perkhat kumno ba kadai ge jaka ba ing me bat sngi kumno kimrat kinwan shong kumno ki simbreng kinwan house kum haga ne ge jaka ba ing de geding mensngi bat menmet kalong ka bom la long lada kalong bom ta so ka egene geding ka bom julip man me bat mansngi kadai ka rukom kadai ka kentin haba ki kran Jepang ka jingjot
kabane pateng la pateng banrio ka jingjot jong tu ga shnong khamtam daga ding don ka jingjot ki bajot daga khlam don ki jot ki jingjot ki bajot daga white lam but haga Bible Testament berim bon sin haba ki wan ki beri wan job thamai ga no shnong ki panyap ne hadim be ki panyap ki ju thang ye ga shnong ka ba khado ka ba panjot ye ga shnong ne ye ga nong ba de ga ding haba Bible ga krench pang ka ding bom julep man met bat bansngi haga testament brim berbor ga krench pang ka jing mi na ka tu ka jing panjot ye ga to shnong bat ka jing kut jung ga kalong ba ka jot pateng la pateng banriu mdon bri wan shong ta rekin wan kimrat ke ban shong kemut ka jaka kata ka jaka kan kelalong ka jaka kenja kan kelalong ke ri kenja kalau ke bom lalong iki merat wan shong lada ga de jaka ga ba ing man singi bat man me bat mdon hiro kum geta lada bi perkhat daga jabing ka ba be don kum geta ka jaka hangne perthai ka ba ing junom la junom ka ba tedem juga ki junom se soina ta ka ding man me bat man singi kam julip don kum geta phile idom phin pe kam don kum geta ka ding ka ba ing ka ding ka ba ing man si ba man me ka kran chpang ka jingmi na ga do ka jingpan jot ye ga do ri baga jimi kedai ka jingkut jangga kedai ka jimi ne do ka jing penjot kedai bakan ne pateng la pateng menrio ngai kisah so ngini pei menta ngini pule ya kal mong ba khat lai jong ngai kitab Isaya ka bakran chpang ka dai ka jing thol pa jpang ka jing jot no jong ka hima Babylon okay Isaya thol pas pang ka jingjot jung ga hima Babylon na dog no ba khat lai thot ba khandai kong kum ni hakimi isin wan ong trai ka ba runar de ga jing bitar bat de ga jing khi bitar lep on pelong ka ba kenja ye ka ri Babylon ka singi utrai kan wan de ga jing bitar ong Isaya bat ye ka ri Babylon on pen kala kenja bat on penjot ru ye ki ba pop jongka naka on penjot ye bepop jongka naka thot bispol namargi klor ke beneng bat ke kenhun jongka kinom ala ke jinshai ye ge sngi on pendom haga jingmi jongka ubnar un om penten shai laga jinshai kene ge kentin ke sngi ganam aga jinshai ubnar aga jinshai ye sin pendom sin pen kelas 6 kene ge ki rukom power haba kren jepang ka jingyap them le ni haba kren chpang ka jingjot ka ba kraw jong no ka nong ba le ni shnong lani ya ka kadega power nong ni kadega power le ni kadega proverb haba batai chpang ka jingjot ba kraw jong no ka shnong so ka sngi ya ka sngi ka on pen kasngi kan ma ga sha yo banan pen kelas 6 gine gide ki kentin jungga testament brem gi bakran phang ga jingjot ba kraw jung no no shnong ka ban ka ba ga jingjot kan ne de pateng la pateng ban riu okay now ngini pulit khot ka ba khat lai na margata on pen khnyo ye ki beneng ye ga khndo ru on pen khi na ka nong rem kane gide ga kentin sa ba ga kentin jingjot ye ki beneng pen khi ye ga khndo ru on pen khnyo haga jingbitar jong trai ki pai ye ga khndo on pen khnyo haga jingbitar utrai ki pai now kan ma bhaga nei ka kerteng jong trai si sen ba kala trai ki pai utrai jong ga sabaot si sen bala kala ga kerteng ublei utrai ki pai ka kren chapang ublei uba bitar ba penjon ublei uba penyap daga white leni daga ding leni daga khlam haga Bible Testament brim man ba piyo i gerteng try gi pat bon sen e ka kren jpang ka jing penjot so haga jing bitar jong try gi pat ba haga singi ga jing ki bitar lep jong o on pen ki ye gine ke na khot khasan yo no ro bla shem on dung pe bla but yo no ka kren jpang ni nong pop ki bidon po jong ka hima Babylon on dung pe bla but yo no ro ba kem on pen kelon daga white lam
Yagi konlung jongki ro on lempat luit hakamat jongki hi. Yaki yeng jongki on lute, bat yagi tengah jongki on lebeng. Kabamut kabakran Jepang kapor lene gesngi. Hakaba kawaipat ke nongba. Hakawaipat ke hima. Hakaba kawaipat ke hima. Na kawaipat ke ri. Kinwan bat kin job thma yaga Babylon. Bat kin lebeng. Yagi nongpop. Yaki beri ke basyong ha Babylon. Piti balai usaya khot ki nongpop ka daud namar ba. Kini yagi beri ki bom tip yoni ublay beim. Jong ublay jong ki Israel. Ublay jong Hebrew. Kini yagi beri ki ba lebeng ro kumjo. Teng yagi Hebrew. Kibru ki bom ju, kibru ki ba rimrau ya yo Israel, kamtam yo Judah, syaka nongba Babylon. Bat kene gede ka jingtul pa jong Isaya bakan sepoi ke por hakaba ki waipat kiri naga perthe kinwan bat kin penjot ya ke nongba Babylon. Nomor utrai ula bitar baga kerteng ju kolong utrai ki pai. Isaya itul pa pangga jingjot jong ke Babylon baru ong nda bagi tagi beri kinwan ay lagi sungi jong ke jingki bitar ulay. Jong ke jingjot jong ke nongba jong ke hima Babylon. On lebeng bat on penyap bagi khun jong ke khmat jong ki. Bat di tengah jong ki kemut ki kentei. Kin lebeng. Lebeng kemut pitip kemut yu. Kin ringmrau bat kin pelong ye ki syakri. Kin long kim rau syari nongway. Bat kin le ye ke kam ke basngau ngiu ban perkat ye gini ki beriu. Kata gajia hagi tu haga perteman berim haga testament berim had kor bakatnya ukong hakmi ngan penki ye kinong mit kabumut kanega waipat ke hima ka bawan yele persya ye ke hima Babylon gede ka hima mit jong kinong mit so on penki ye ki mit persya ye ka Babylon ki ban om nyogor ye ka rupa ye ke kser ki renti jong kiro kin penwet ye ki samla Gerenti jong kinong mit namar mensyua do por de gerenti mdai do suloi so gerenti jong kin penwadi ki samla bat kin om isen a yo sok ka kpo kemot kinom isen a ye gebru ko ba pun khon la ka don khon da kam don khon kinom isen a ye ka kin le kat ba kimon hadin gi piyap ka khmat jong ki kan om isen a ye gi khna ret mdon jing isen a khmat jong kine ki bru ki ba wan namit Tiga Babylon, ka burom jong ki hima, ka jing itanap jong ka jing sorong ki Khaldi, kan longkum habau beli lupun kelon ya ka Sodom bat ya ka Gomora. Sengapa kau kendak ong tiga Babylon ka burom jong ki hima kamu ni ka Babylon ka rui ka bala bena keleng la keleng ka hima ka bala bena keleng la keleng bat baro ki kiri pertai ki burom ka kiting ya ka ye ga Babylon hare ga sigan sapoi on try haga ba on penkelon ye ga Babylon ba kinwan gene gi bru nanong kinong mit kin penkelem ye ka ba ki bru ki ba shong hagan de ga Babylon ki ba kerteng ki Khaldi tiga Babylon ga burom jong hima ka jing itanap jong ka jing sorong gi Khaldi ngangai ki sharmanta kan longkum habau blei kan longkum haba boleh ulapan kelon ya ga Sodom dan ga Gomora so bikin mau ga jingjot jong ga Sodom bat Gomora ka ding ka wan bne uble utang ye do shnong boro ko bat ka kalad de pe ka Bible ko ka Bible Testament ani ka Bible ko ka Sodom bat Gomora ka kalad de pe namar ba ga sha thang ha ga ding so ka singi kan wan Isaya ba ya ka Babylon ro on pan kalathik kum ya ga Sodom bat ke Gomora. Kemudian kan wan gading ke bam ya ke Babylon. Okay, kat arpo gong. Te on don basyong shu lanu ro haka. Lemni on syong shu haka pateng lapateng. Ngai kasyat jing sha menta. Kan sedon ke jingjot ba kraw ya ke Babylon. Kalong tik kumba penjot ye ke Sodom bat Gomora. Hello. Onom don syuk basyong haka pateng lapateng banriu. Lemne u Arab unom si yeng jan hangta. Lemne ki nong ap lang brod kin om pentia ye laga kenhun hangta. Hendrek ki mrat klau kin tia hangta.
Okay? Onom don briu onom don nong ap lang brot bawan ri lang brot onom don ki briu ki bawan shong dara le negi bawan seng shnong hagata ka shnong ka dekot ka ba arpo wei ko hanre ki mrat klau kin thia hangta bat ki yeng jongki kin dap de ki mrat bajlo bat ki ostrich kin shong hangta bat ki puri kin yashat hangta bat ki suri kin pa hagi kut jongki bat ki mersiang hagi yeng paki ba pensub ha jongki tiga por jongka kala janwan bat ye gesngi jongka onom penslem ngai habang puli gini gid khot haba pi puli ye kan ngal nong ba life saw na do khot ba shipo ter pin lap haga tu ga jakka haga shnong idom gari idom haga bala thang de gading mensngi bat bon met gading kamlep hangta haga jakka hangta kinwan kimrat ban shong hangta haga ne ro thik kumjohi ye ga shnong yaga nong ba Babylon on penjot yaka thik haga rukom Sodom bat Gomora yaga Sodom bat Gomora thang da gading pat ka jot chabom juga ke kelad depai so haga jot rukom ong u Isaya on penjot yaka nong ba Babylon onam don show ba shong hangta hanrei kimrat klau kinwan shong hangta ngan ni thoi pi habaga Bible Testament pertama testament berim ke keren pang ke ding bom julep berbor ke keren pang ke jingjot ke bashir kai ke mi ke ne pateng la pateng banreu naga wai ke pateng shagwai pateng mdon chu bashong let's say ha ke pateng ke bansawan da ki spa sang let's say kin sadon ke bashong ha negeri hare ke jimut jong ke ni ke kentin ding bom julep le ne ke ding bom jukon berbor ke keren khamta ma ke testament berim pingjoi berbor ke keren pang ke jingjot bom jukut ne ke jingjot ke bane pateng la pateng pen yo i ba hang ne ginon ki bru gi bashong ha negeri kin pen yo i bom don bru shu bashong ha ne ke jaka ha ne nong ba Babylon hare kin wan shong kimrat ki lai po mrat ki lai po jat kimrat ki bo wan shong ha ne kan nong ba ya ka bala penjot ha ka rukom jong Sodom bat Gomora so pin sngo tho kemudian you kani geding ke bom julep haba ong ke Sodom bat Gomora kumno ngatib la penjot ka da geding bom julep la da philip ban puli ye ne mi kitab na ke shiti jong juda pin lap ke khot ke banyo u juda ukran Jepang orang am kala ke khot ke ban riu ka bakran Jepang ka jingjot jong Sodom baru juda ong ke Sodom bat Gomora ke sya ye ke jimpen sitom hok hakading bom jukut so juda khot ye ke ding ke penjot ye ke Sodom ke ding bom jukut ke ding bom julip le ne ke ding bom jukut u Isaya lai bu sa shupo ong ke ding bom julip ke penjot ye ke Idom ke tedem jongka kam kut shu lano ke kiu shasun junom ke ding ke bom julip ban met lam ni man singi hare u Isaya ong khot khat wei khat ar khat la sherum ong hangta ken kin sawan shong kimran ka bemut ke kren ka bemut kene ke ding bom julep ke kren Jepang ka dai tang ke parshi ka dai tang ke power ko kom power ha ba kren Jepang ka jingjot jong no shno mentangin pulipat ye nong ba khat la jong Isaya pilap hang ni ha ga khot ka ba khat kendai ong ti ka Babylon ke burom joge hima ke jing itanap jong ke jing sorong ki khaldi kan long kum bahaba bleu pen kelon ye ke Sodom bat Gomora so ngitip ye ke Sodom bat Gomora la penjot de geding kat khot ke ba arpo sherum gong om don shu shong hangta hare kimrat kin wan shong hangta so haga Bible Testament brim man ba kren chpang ka jingjot jong no shnong ne ga nong ba ne negeri bon sin ko ong om don bru ba shong hangta kin sawan shong kimrat ka bamut ka ding bom julip haga testament brim kam dai ga dujok ka bakre henry ka kren Jepang ka jingjot ka bane pateng la pateng ngan sapen EP naga weged khot hadin ga weged khot naga testament brim ban pen EP ba ka ding bom julip haga testament brim kam kren Jepang ga dujok ka kren Jepang ka jingjot bom jukut ka bane pateng la pateng ngin si kendo ka be pat